Ha ka spah snem kaba 15 ka long ka por ha kaba ki ri jong ka Europe ki im sngi ban wad ïa ki lynti duriaw kiba thymmai ban pynïar ïa ka khaïi ka pateng bad ka kamai kajih. Ka dei ka por ba ka ri India pat ka dang shah synshar ha ki syiem Pathan ha Delhi. Dei ha kane ka por ba la mih uwei u briew ha Europe uba long u nongkienglieng kiba khraw tam ha ka pyrthei, bad uta u dei u Christopher Columbus. Une u Christopher Columbus u dei u nong Genoa, u kpa jong u u dei u nongthaiñ jaiñ. Bad la ong ka pyrthei Europe ha kito ki por ka la ngeit ba ka pyrthei ka long kaba pyllun bad kumjuh ruh ka la ktah jur shibun eh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u Columbus. Une u briew u ju puson ha lade namar ba ka India ka don shaphang mihngi. Bad namar ba ka pyrthei ka long kaba pyllun, lada un kieng beit da ka lieng shaphang sepngi, khlem pep un poi sha ri India. Bun ki briew ki ngeit ïa ka jingong jong u, hynrei ym don pat uwei uban ïarap pynïoh lieng ïa u, lane ha kano kano kawei pat ka rukom. Ka Bilat bad ka Portugal kim treh ban ïarap ïa u. Ha ka jingduh jingkyrmen u Columbus u la leit sha Spain, bad ka Isabella, ka mahadei jong u syiem Spain, kaba la sngewtynnat shibun eh ïa ka jingshlur jong u. Kumta ka la ïarap ïa u da kaba pynïoh ïa u lai tylli ki lieng. Bad nangta pat sa ka nam Viceroy ïa u halor kito baroh ki jaka kiba un leit ban shem. Bad nalor nangta un ïoh ruh shi bynta na ka 10 bynta na ka jingmih jong kita ki jaka baroh. Ynda la dep khreh baroh ha ka snem 1492 AD, u Columbus u la mih na Spain bad kita ki lai tylli ki lieng. Ki kyrteng jong kine ki lieng ki long ka Santa Maria, ka Pinta bad ka Urna. Ka lieng kaba un kieng bad pynïaid hi ka long ka Santa Maria. Kumta kumba u la thmu u la kieng ïa ki lieng shaphang sepngi ban poi sha India. Ar taïew ka shu leit hynrei khlem ïohi khyndew ei ei, bad katba nang ïaid ki sngi ki briew jong u ki la nang rit mynsiem bad diaw. Nangta lai taïew ruh la shu leit tang hapdeng ka duriaw, khlem ïohi khyndew ei ei. Ki briew jong u ki la ïakhñium bad ki la ïeng ïaleh pyrshah ïa u. Bad da kaba eh u la lah ban pynjem ïa ki, da kaba u shu khroh ba un ai ka spah ka phew bad kiwei kiwei kiba kin ïoh na kito ki jaka ba kin dang shem. Ynda la leit ka shi bnai ka jingkhih ki briew ka la long kumba thnam ka um ha u ketli, saba kin mih noh. Ka la long kaba da eh bad u lah ban pynjem ïa ki. Teng teng u shu khroh bad teng teng u shu byrngem. Uwei u la shu peit ïa uwei pat, bad ka mynsiem jong ki ka la shu sat. Ha kti u nongphohsniew ngi ïabuh ïa lade ba un ïalam ïa ngi sha tyngam ka jingjot, ki la ïa ong hangta. Bad kumta ka la long kaba saw sngi haduh ba kin da ïohi ïa ka khyndew. Hangta ka jingsngewsih ka la kylla long ka jingkmen bad ka lyer ka la shu dap da ka jingrisa jong ka jingjop. U Columbus ha ka jingsngewrit u la ïaroh bad ainguh nyngkong eh ïa U Blei, bad u la ai lut baroh ka burom sha u. U la jer kyrteng ïa kata ka dewlynnong kaba u shem nyngkong eh, ka San Salvador. Bad ïa kane ka dewlynnong mynta ki khot ka dewlynnong Watling. U Columbus haba u la kiew ha kata ka dewlynnong u la lap ïa ki briew jong ka dewlynnong ki deng ksiar ha ki shkor jong ki. Bad haba u la kylli ïa ki nangno ki ïoh, bad ki la kdew sha sepngi, kata lei lei ka la nang pynngeit shuh shuh ïa u Columbus ba ka ri India ka don shaphang sepngi. Namar u la ju bna ba ka ri India jong ngi ka long ka ri kaba dap da ka ksiar bad ka rupa, ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Kumta u la nang tur nang tur, u la poi shapoh ka ri Cuba bad Haiti, bad kiwei kiwei ki dewlynnong kiba rit. Ynda ha kaba ka lieng jong u ka Santa Maria ka la ngam noh, u la wan phai noh sha Spain. Ha kane ka jingleit ka jong u Columbus ka long ba u jah na la shnong kumba hynñiew bnai shiteng. Bad ki nong Spain ki la pdiang sngewbha ïa u haba la wan phai, bad ka nam jong u ka la phriang kylleng ka pyrthei. Ha ka snem 1493 u la mih biang na Spain, bad hynñiew tylli ki lieng u la leit beit sha Haiti. Hynrei ynda u la poi hangta u la lap ba ki briew kiba u la ïeh noh hangta kim don shuh, bad ïa ki kut jong ki la pynjot lut. Hadien kane ka jingjia kaba sniew, ki la mih sa kiwei kiwei pat ki kynrum kynram bad ki jingkulmar ki bym tip shuh. U la leit phai biang noh sha la Spain. Ki nongshun jong u kiba bishni ïa u ki la ïoh ka lad ban ai bih ïa ki shkor u syiem Spain, bad kumta u la shah ban set patok. Ka jah burom ka la bud ïa u bad u la shu ïam kthang hangta. ban pyrkhat ïa ka nong ba ki Spain ki la siew ïa u na ka bynta baroh ba u la leh. Hadien katto katne u la lait na Paddock bad u la khreh biang ban leit ban pyndep ïa kata kaba sahteng. Ha kane ka jingleit kaba lai u la poi pat sha Trinidad bad u la ïohi ruh ïa ka rud duriaw jong ka South America. Ha ka jingleit kaba saw u la poi sha Central America ha ki bynta jong ka Panama. Ha kane baroh ka jingleit jong u u la ngeit hi ba u la poi sha India. Um shym la poi pyrkhat satia ba u lap ïa ka pyrthei kaba thymmai. U shem ba kito ki dewlynnong baroh kiba u la shem ki long ki bynta jong ka ri India. Bad kumta u la khot ruh ïa kito ki briew ki nong India. Hadien kine kiei kiei ki jingshem jong u Columbus, u Columbus u la ïap noh ha ka snem 1506 AD hapoh Valladolid ha ka ri Spain. Bad haduh ki sngi kiba khatduh jong u, u ruh u la ngeit ba u la shem lynti thymmai sha India bad ba u la pyndep ïa kata ka kam kaba U Blei u la ai ha u ban leh. Hynrei kaba sngewsih ban ong ka long ba u Columbus um shym la ïoh ka burom ba u dei ban ïoh. Wat la u la ai ïa ka pyrthei barim sha ka pyrthei kaba thymmai bad u la pynïar shuh shuh ïa ka jingtip bad ka jingsngewthuh ki briew, hynrei kim shym la ithuh satia ïa u. Kim shym ai ka burom ka kyrteng jong u tang kawei ka dewlynnong ruh. Bad ïa ka kyrteng America la shim pynban na kawei ka kyrteng jong uwei u nongkienglieng uba kyrteng u Amerigo. U nongkienglieng uba mih hadien u Columbus uba la shem ïa ka met bah jong ka kontinent America. Mano ba lah ban dang kylli ïa ka jingkhraw u Columbus? Ki nongkienglieng kiba mynshuwa jong u ki la shu kieng tang na rud na rud duriaw bad ym don uwei ruh uba nud ban tur sha duriaw lane ban ïaid lyngba ïa ka. Dei kane kaba la khanglad ïa ki ban shem ïa kiwei pat ki khyndew ha ka pyrthei bad ban tip ba ka pyrthei ka long kaba heh bad kaba ïar. Dei u Columbus ha ka jingshlur bad ka jingshynrang mynsiem jong u uba la nud ban thom pyrshah ïa ka duriaw bah ban jam lyngba ïa ka khlem da tip bad khlem kheiñ kan jia aïu aïu. Ka jingleh ka jong u ka long ka nuksa ïa kiwei pat. Hadien jong u ki sa mih kiwei pat kiba la kieng ïa ka duriaw jong ka pyrthei ban shem ïa ki khyndew bad ki jaka kiba thymmai. Uwei na ki u long u Vasco da Gama uba la mih na Europe ban ïaid lyngba ka Indian Ocean na Cape of Good Hope ban wan poi sha ri India. Shuwa u Columbus ka la shim por 100 snem ïa ki nongkienglieng ka ri Europe ban poi tang ha Cape of Good Hope. Hynrei tang 30 snem hadien, ka 1493 AD, kata hadien ka jingleit kaba nyngkong jong u Columbus sha America, ki la kieng lyngba ïa ka pyrthei baroh kawei. Te ka jingsneng kaba ngi ïoh na kane ka khana jong u Columbus ka long, ka matti jong kiba khraw ka long ka lynti ïa kiwei pat. Kumta ka long ruh ïa nga bad ïa phi. Da ki matti jong ki riew hyndai mynshuwa ka la long ka jingmyntoi kaba khraw ïa nga bad ïa phi mynta hadien.